parlok ha ka ban kong hangi pan pau ke je songo yu blei ha ka ba sai sian pat ha ka ba kum gani ka por wala pan shambeng ye phi bat kum juru yangi pai pa i wei bei bei ke ka ba ja ke ka ba long ya gani samla hangi dap sha ka men sim chu ka ching so sanei amban ya ka jubab ka ba shai baro on setip lada ke paro ke nur long but hangi so pap sha tu kata kata lesia lada ka ne jingja ka jale yanga ya phile ngim tip shu Henry kani samla bri kolong ka baklan hadu kata kata baling song samla bri hoj ila don khon ila yo bri Henry karta par ka chungi idang samla namar idang hap den ka arpo ber hapo lai pusnem bat ka snong ga chungi lara ngim bakla ka dina po kreng ren abal le sila ra bakla ro so phamap bat menta pat ila shong la sa shate than teng hor namar bai ila yo brio bat ila butje ilok chungi shatei te parok kubli shibon kubli shajar ngo bat hawo kum gani ka por lei ikwa ban yo ya ga jubab ko bashai namar ikon chungi ru idan apren ka chingpang te parok kubli shibon bat ngej ba ki wei ban i gani ka video ken pen sap yang kamstet namar kolong ka peron kam hadu kata kata kubli shibon kubli te kong ka bani kong ni pan pau wi songo yo blei ha ka bau lap tane siam yangi bi phi kum gani ka por haba phi phone changi phi thu ye ta ka jing siam ka chong phi ngi tap cha ka men siam chong ka jing so san ei kum bak yong ba ha du gani gi si phi dang yam phi dang jau mat bek ya ki jing cha ki ba cha ya ki jing ka chong phi lai thu ri yangi ba mo ha ka jilong khna ha ka jilong khna klem ni me kolong ka ba e ba pan em te hari wala kataru sngo pat ban ai ngo yo blei philong kum ni kum bolong menta te na ba ka jing e ki chong ki ba yang ki ba sam te kong to su su thu yang ki e ka ta ka ba phi kon ge thu sha ki pa ba ning kong ning shap ngai ngo yo blei ba la pli kalat kalanti bat bala pan paisuk paisani phi hang ne ying jong khub le shi pon kong e phi ka jing kwa karpat jong ai ki pat ba ka de ba bang kwa bangan ni thu ba adu dang rit adu ta ye mei ni ba pun ba khaya ngam sim lo i tang e ka dur jong i ru ila phet la khat plas ne man ta por bang dang sistem san banai sistem san banai tai ka dur jong i ru ngam i thu nalor ka taru sesnong pentip bai don ai ja se ai ngim tip su bai dang im ne ila yap ne ring superman bai dang im mo ngila don ka jing tip bai don chta sa nong jri bor sor hastai hana don chta sa kulang ni kumno ni hana bala yo logaro don khun sangur tambang ngim tip kitin bru tamo kibun gi bai thu khana kumne tai tambang ngim tip ka dei ne em rai nga superman bai mei dang im mo ngaku abangan yu ino imei nomor klam imei te kalong ka ba shay nga ka jing klam imei te ngaku abangan don rangkat bat imei ban kemen kum ki wei ban don bat imei bat ipa tang mang le kum no nomor ba ipa ro ila yo lok da wei imei ro ila pet te thu ngi kong kan den ha ka por ka ba i pet imei lagi ka tau trai mi lam lang re phi long kat kum ka ji so ka jong phi ba thu chan sa tai ke be mi lam lang re nomor hajing si sa te ila de nya lam ngi phi dari fet ka dem de kata at ka dei jong imei te hana ba porba i pet mo i don chanong sto nomor ba te ha ka por ba mi don chanong sto i don tang ma i mar wi ni don bat phi mi mei ba khaya nga i mei ba khaya nga i don bat nga ha ka por phi don chanong sto hoi kum jing thu tang ba tip kum nore i pet ak ta kapor i pet i mei i pet i mei kim tip su kim wat su long ha ta kapor be thu khana gi bre ba phi i mei don chanong ston te i mei ba mudde kum tai phi tip ka de ne ka lait nem tip ya kata namar ba gi ba ya sem ju pian or gi asu pateng ne gi bre te hadien pada de chate te long ba tang maria lap ya te i mei pet no te tang i phi i we ya thu kum be ka ba ya kata ken ka ba sa pandum nga du kini kisngiru tengam tiba manom ona ke ikadaw mo ba i la hadum ta pisa dum be sa jing dum te phi siparan ka dum marui tang marui i kha tang nga bat isa
Jadi tu yang ini pernah ke ikan tahu kau pasal pelang yang pin phone yang ini. Kadau bang kuat ban kuat ipi kedai ba ngasih ju imo gitu ke video ba kidon ki bru ki ba la ja da lai pesan snem mo sipus kat pras nem no kuno tu we te ngai i ba phio te ngarung ong ni ngat khut no dai khot nei ba ji ar mo tang ba ki la slem mo don jemut tang ba ki don bet ki ba ben dai ki ong te ngach ngap no rim tapat bang lai olok te ong moi ilok ba long em mangan khot i ba mo te ong ba kesngap kemon jeng pin mar ma uru udai Basu belas ni tu mo bangin sulit buat hidala deng don bisa to da de bang ila tip kena ba sa cita te sabla yu me la jongin panram pan syaru kain tang ba kade kane snong garin oka jelame karya mo te ngim la re ban sulit te ka kain pan klem email te ani ka jeng cari syafi ada don email te ada keren kumnu perem kiwek badon kemi don kepawat laki long baduk kipu kiping mo ada don kimi kipahan rei to imi dang yang ngai le bha tang ba kaper pat te imi te imi ngam la pan batai menta bang la don kundun keti te la kamper ye men syapor bang nalit sekolah masa hostel man la kemit bang isa ibu jeng doai bet mo ibu doai rosari to tinggal le doai rumah set yam mek por ba doai mo om play pene kenduk no penduk lem mo yang abad email lada ilayap ru pen pau lem hajing pusni mo bangan tang tip mo ilayap ni komno tang ba ngam la ngit pan ba in sa ilayap mo ngit de bidang in Bidang ton ni kan. kiwei ani dayu i gitu bisi para sin men baki le kai le takiwan le kai nga ja umat marwai mo balai ke ngaru ngomlong kum kiwei mo tumasale komno bringa perti don laki jongki jing ki siam ngisngo itu ilok pi ba menen hadin ba hagini si lomba dem pi phone yang ite lomba ngikam pentip ri pi bangin wan ngim ban na pi yam itu ilok yang ngayam ngayam ke nyemar pa ngatip ba dam nyarap ma pi samondo ken ban nyarap lor kataru ada nyarap ma pi te ngam yu isu ken email kan kerman bi ka bahagin mo kermen ba email yu email ken ke video ke tapi ong viral persian liwat channel pi ong sa te chunung juri bang ya si chanung juri nomor serah viral persian liwat kenapa bangi le jeng sni ublai trai mong yo ri to ki bru ki ong ba pidawan wa dak sni yo mo si sajan nomor ki long yo ki bru ba national ki lawan mo lawan yo ba inti primo sipangita i IT Meri Sangrian marketing IT Meri Sangrian kerdang no IT Meri Sangrian ki khot kum nei ngai ki khot kadu kadu ngale juat ngil ong ba ngila ong tahi mo ong pitip ni IT Meri Sangrian ki khot idu ila ja na du usnem ayu ngala kelep akar pas nem si ong mo arajarnyo try nomor ba nga karajan riu te dan yang ngim yo jing tip re nomor ba Besu khen la pi kendu ye mei hakum kan ke por ke ipin ong ime ladang kendu ime ting ong mo mei balai mo pi yang amarwei berkunjur balai mo pi pet pat lada ime ru i kene video ting ong ba mei subhawan pai no sing subhawan ngenya seng no la kajong ka ying mo ngamut ban ong ba salang mo bat nai bu nut chu ya ki baladep mo iki jing bakla barok ngenya penbek no barok te bru bakla handrai ladang ikloi pan ya ma para bru te mo kata ken ke bakam ba handrai ban ong ngundon jeng bakla chu te umdere kata barok bru don jeng bakla ka bom bakla chu kata ta bom la ban long hikin oi teng ong ime subhaban wan no mo lada pidon ma pite kat nong aku men mo kam tam mentale ngala he mangate next slide chu pila sengaji la don mangaka kun pi kwa hi ong ye kun jong pi ban yo mi e dire oi ne pi ong nan oi ken ketali lai abrabor at kumjuk roda pila yo kun mo ngakwa bandon men para nga sukun jak sa marwei wi ki bru ki don jin men si para kia teli dale yu ro mo don bun jin men si para tes oi kalom ne gen gokong don men para te dara pang de stom subul ada dai kawai bagabai dawai san spa la dam bisa ada kia si mar si spa kalau kunta ke ong ya kata nomor kakam men si parau kadim de kokong kata kade ke te aingo yo play hi ke paro te nget baya kadau ka si sha te on dai mei chompi lawan pai te pen te pe ya kata pidon be ke jingker men fini kundu ime ngakar men be pen kundu ime
ngam dam jun artatin re te wat la da phim i mei henre to yathu ingi mo namar ba yo le si imei jong phi la dai i gani video yo le se perkhat ba o yo ini khon jong ai si yang bom i re brosi kata bangala kum le ben dan ne ba khau kum e te wat la da phim i mei henre da jing i ke jong phi mei ka bom la ban batai ne kum non bom la on batai oi om ka jing i jong ka bom la si on batai mo i ka dukat no tang ba su thu ka ni mei bang dam dei bang i mei ngamot hire mo i mei dang kan YouTube kum ne ngal eranya mang pen pau paj ba edur jong la jong tang ba de bang i mei ken mang sale kum ne ru ngakwa bangan don lang bat i mei mo kan de ngam ken chu ka jing eranya ru nam ta jong i nadu kan nos nem trai pilasang ban le pilasang ban tip ba i mei im don lem dar kar bat phi te la don bai thu ma ki bru ru ki la thu ki ba hi ru ki la thu te ngala tang tip ma ba ot ka dei tang ngala la he am dang tip te ha ba tip kum ta piso kum no pan masusi ken nomor pangam yo don lang rebat email long bar si kata te film tip rekin ba film don ka email nomor iri pen he pan san email deng di mo pen ri pen he san i te email deng ru phi di ban songo ken ngam la su ban su kuliang email deng lai tang kajing ngadwai mo i ba in kajing subing sang menang internet oi ai ngộ ya ublei ai ngộ ye mei deng ai ngộ ye ba yang asam nomor ngi kata ke ai ngộ kalong ba phim la chu ban siu klen ye ki kawi kalong ba teng teng ki don ki brio ki bom don mei ki bom don pa pli kim yo kala tu gen school perkhat phi email rum don i par im sa lang bat phi he phi san kan ni phi yo di school te kam de kong kata ka jing i ki jong blei kam de ki jing i ka jong email deng ye phi ki i ye phi nang ta ka phi long kum ni kum long ban ta ta yam rasa am le le phiên gì cần đâu với gì mình ông cầm niệm môi email là đã phim lại ban wan rồi số 3 tăng phun ngam môi pen tiba phi don sei mo ngan let hi dara de ro gua pula ba pen tiba phi don sei ba phi im ko no phi long kum no subhan phai no se mai Tengah tharai ki paj ba ki i ki video ki tip bi tharai le sing ba pi ong ba ke jing suba ka don jing suba ka jong pi i don cha than dong jiri bor sora cha te cha kulang ste pi ong te paj ba cha than kulang than dong jiri than bor sora cha te la da pi i ki video te ngi tharai shikimi shikhun be ke je stream ka don ben i kerteng ru IT Mary sangrang ni pi ong IT Mary sangrang ta sobha pen sapriang dan ye kani video te kong ha ban kong ni pan pau gi songu pat ka jing e nomor ka jing e ba ka jong blei yang i kalong shawa palat ka bang himla shu ban siu kliang omdon talajur omdon e shu ban thau ye jing e ka jong blei ni re ke pat ka bang kum ki bru teng teng siu kliang yu blei kalong ba ublei le ba gi siu kliang pat ublei ta ka pas niu da ka ba ngia cha kan di ka bom dei ngam ngim ong ye phi ka ong ni kong ye le jong ngaya cha kan di ka bom dei ka karen ki tin ki klik ki ban so si yo play ban so si ki para bre dei ki so ban pan map yo play nomor gini tang ki bre ngi la ban bet ngi la ban biang te ka jing shem ka jong i hakum gani ka por ka ki jing e ki jong play te ka jing persat men sim ka jong play na ka ta pi ru pi sa phone yang i hoi kum ba pi ong ba de na ka daw ba pi ki video ki jong i ba shibun ki paja ki shampat kita bar kong kadi ki jing le kamba ka jong play ya ki ying ki sam jong i para kasi jong i te ngim te pat ha ba bli le kamba i ki we ngi don ki jing karmen bo bli le kamba ya ka ying ki sam ki jong phi ta bang ngim tep kum no ka long kum no ka man ri ngi te pa ngi ko ai ken ya ka jubab ka pa ngi ko ai ken ya ka rai ka pa ngi ko ai ken bo bli un pen chai ye phi u bli pen i ki lat ken ti la ka long ha ka no ka liang la ka long ka no ka ti ngi su thu ha ga ji long kham tam ha ga ji long riu kan thei ha ga ji long marwe phi tamang phi so si ba klem ni mei hoi mei deng ki ba yeng ki le ba lut ye phi ki ye phi han re kumli shibo ni ki ba yeng ba sam jong kong ni pala le bhai kong ni mei deng ni pala ri pala pen he la pen san ye ki jing ba jong phi ba ro nam ta ki jong i onom don kono ko bom la hau blei por ko long ko pala te ai ngo yo blei nam ta ki jing ba ki jong u te kong ngai bo blei ju bab ye ki ne ki ba ro mo kong mo sin de gen kong kun siu jong phi pit tu
kuat pelatin be ini kun jonga kisi ujung i Mata. Ai ngồi yêu lên cái gì hey. Phi phân thiết sắp tì lúng mà. ani baba Em chim đừng ai phi phân thiết sắp tì phát thiết hi mấy mà chim đừng ai mà lên lên. Chim to oh. Kum desi mu blend kurkui Ta kerkul. Sắp thiết sắp tì hi mấy mà sắp thiết sắp tì. Em lên ya phân thiết sắp tì lúng mà. Ta sắp phân thiết sắp tì mà.แต่con cái bằng những ai cái đây cái chừng ai đào cái chừng ý vậy lúng nằm bờ lệ yếu. Cái lúng cái đằng học. Bat haba ki khulung ki dang hok ngej ni phin sai kendo bi me ta ka long kum no ro la da kum no phin sai yo bi ka jubab te ka tu ka bangi ai te ka tu ka bangi ai kam de ka pisa ka chongi ka pisa jong ki pajba ki baju e je pi ki baju karku ye pi na ko ka pot ko ka di kam tam ka jing karku ka jong blei bat le si ka de ka pisa ka jong email jong pi baju pe ki video jong i por si ka tar ngim la ban tip ki karman ni ka ba masuk men palat mo pila kloi banyara pingi ba nila funi pi ma tang ba pin ngapan pai funi pi jik kloi re pi omik but kam te ngaru ra sudu cikermen mo ngoni bi ba im susani re ngatrai te tang ba om kom tan re pi kloi banyara pi ngam di sibun ko ba tak ni ki baro ko blei pi ru